Hato yn mih noh u Lionel Messi na ka club PSG? Khublei shibun paralok ïa kaba phi la sngap shashkor ïa ki khubor ïa kaba nga wanrah na kawei ka por sha kawei ka por ha kane ka channel jong nga. Te mynta ngin wanrah shaphang u Lionel Messi. Te hato u Lionel Messi un mih noh ne em na kane ka club PSG? Haduh mynta katkum ki khubor ba la ïoh lum la ong ba u Lionel Messi um treh shuh ban renew lane ban soi biang bad kane ka club PSG. Te mynta ha kiba bun ki khubor kiba la saphriang ka long ba u Lionel Messi u lah ban leit phai biang bad ka club Barcelona. Hato na pdeng jong phi ki paralok, phi kwah ne em ba u Lionel Messi un leit phai biang bad ka club Barcelona, lane phi kwah ba u Lionel Messi un ïaineh beit bad katei ka club PSG? Te kumta katkum ka jingkwah jong ka Barcelona ruh ka la kwah ba u Lionel Messi u dei ban wan phai pat sha la ka jong ka ïing, kata ka Barcelona, bad kumjuh ruh u la dep ban pynbeit wat ïa ki jaka ïa kaba u Lionel Messi un ïalehkai ha katei ka club. Te phi ïohi shisha ba u Lionel Messi u dei uwei na ki u player uba pawnam ka pyrthei bad kumjuh ruh uba la shah kthong ha kawei ka club na Saudi Arabia, kata ka Al Hilal, kaba la shah kthong haduh 90 million US euro, hynrei um shym la treh. Te tang kata paralok, khublei shibun, ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka por, da kaba share, like, subscribe ïa kane ka channel jong nga. Khublei shibun.